khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Jaintia Students Movement Eastern Region hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Wilson RD Siangshai bad u General Secretary u Bah Suni Bareh, ha ka jingïadon lang u Vice President u Bah Donkupar Roy Kharkrang bad u Bah Shining Shylla, Organizing Secretary ka seng, ka la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh bad ka jingsngew diaw halor ka jingsahteng ban pyndep ïa ka jingtei kaba pdiang sngewbha ïa kiba rung ba mih sha u pud u sam ka East Jaintia Hills District, kaba la thmu ban tei ha Tuber Shohshrieh, ïa kaba la dep ban buh mawnongrim da u Deputy Commissioner barim ka district, u Bah FM Dop, ha ka 10 tarik u Nailur 2020, haba la jan dap shisnem la shu ïeh khongreng khlem pyndep. Mynta ka sngi katei ka seng ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District ban tuklar bad ban pynsngew ha kaban sdang noh ïa ka jingtrei ban pyndep ïa katei ka jingtei. Kane ka seng ka la ai por haduh 16 tarik u Nailar 2021 ban sdang trei biang, lym kumta ka la byrngem ban leit pynpra bad pynjot ïa baroh kitei ki jingtei, namar ba ka seng ka kheiñ kum ka jingñiewbeiñ ïa ka district. Mynta hangne ngi na ka liang ka Jaintia Student Movement Eastern Region, ha jingdon lang i General Secretary, Vice President bad para dkhot ba don hangne. Mynta ka sngi ngi la leit ïakynduh ïa i Deputy Commissioner East Jaintia Hills District. Ka phang kaba ngi ïakynduh ïa i DC ka long ba ka jingsahteng ka jingpyntreikam ïa kane ka East Jaintia Hills Welcome Arch kaba don hangtei ha Tuber Shohshrieh. Jingshisha ha ka 10 tarik September 2020, u DC barim FM Dop la dep inaugurated ïa katei ka Welcome Arch hangtei. Ka long kaba sngewphylla ïa ngi kum ka seng bad ïa ka district hi baroh kawei. Hadien ba la i la dep leit noh na kane ka district jong ngi, khlem pat don kano kano ka jingpyntrei. Halor kane ka long kum kaba insult ïa ngi ki nong East Jaintia. Halor kata ngi la leit ïakynduh ïa i DC ba ong ban bud dien halor kane ban pyntrei shisyndon ïa katei ka Welcome Arch kaba don hangtei ha Tuber Shohshrieh. Te ngi dep ai ruh ïa ka deadline kaba ki dei ban phah khreh, ban phah trei noh shisyndon hapoh jong ka shi taïew kumba long hapoh 16 tarik August 2021. Te lada kim pyntrei, ngi na ka liang ka seng ngin leit hangtei, ngin pynpra noh ïa katei. Namar kam don jingmut ban shu neh sah kumto khlem kita ki dur kita. Ka long kumba buh frame mo, kam don jingmut ei. Halor kane, sngewkmen ban ong ba ngi na liang ka seng ngi la kynduh ïa DC, DC ruh ong hooid to, na ka liang jong nga ruh ngan bud dien bad ngan phah trei noh shisyndon kumba la ka seng ka la dawa. Ngi pynpaw ïa i Deputy Commissioner ba la kloi ban sngap ïa kane ka jingdawa jong ka seng bad ym tang ïa ka seng hynrei ïa ka paid lane ïa ka district hi baroh kawei ba dei ban pyndep noh shisyndon ïa katei ka Welcome Arch ba don hangtei ha Tuber Shohshrieh na ka bynta ban welcome ïa ki nong East Jaintia baroh kawei lane ïa kino kino kiba wan shiah lyngba ki National Highway 6 jong ka East Jaintia Hills baroh kawei. Haduh kane ngi liang ka seng ngi pynpaw jingïaroh ïa DC ba la respond ïa kane ka jingdawa jong ka seng.